Da ka jingkitkhlieh na ka bynta ka bha ka miat bad ka jingkoit jingkhiah jong ki briew ka jylla, ka dorbar jong ka Hima Mylliem hapoh ka jingïalam ki arngut ki myntri, u Myntri Lang State bad u Myntri Kharlukhi, ha ka 26 tarik mynta u bnai ka la leit jurip ïa ka Ïewduh ban peit bad khmih la ki briew ki bun ne em ïa ki kyndon ba la bthah da ka sorkar. Kine ki myntri ka Hima Mylliem ryngkat bad ki pulit Syiem ki la rung bad khmih bha ba ki briew ki dei ban pynjngai iwei na iwei bad ban deng ïa la ki mask. Ki la peit ruh ba ki dukan ki dei ban buh ïa ki sanitizer ban pyndonkam da baroh ki nongwan thied nongpet. Haba ïakren bad ki hadien ka jingjurip, ki la ïathuh ba ki briew ha ïew mynta ki la sdang ban sngewthuh bad ban bud ïa ki kyndon kumba la bthah, lait noh katto katne. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba kin wan bad ki ong ba kin sa ïai wan bad bud dien, bad lada ki shem ba la don kino kino ki dukan ki bym bud ïa ki kyndon, kin sa shah khang noh. Kaba sngewtynnat ka long ba kiba bun ki paidbah ki la sngewthuh ba kumba long mynta ki la sdang ïa ka jingdonkam da kaba sheptieng ba ïa lehse ka ïew kan khang biang. Ki don ki bynta pat ba ki paidbah ki don da kawei ka jingpyrkhat. Te na ka liang jong ngi kum ka dorbar ngin sa buh ïa ki pulit ha ki jaka ba kham bun briew, kiba long kum hangtei hapoh main road, ki briew ki wan ki leit ki wan, te khnang ba ki lah ban maintain ïa ka social distance. Te na ka liang jong ngi kyntu, ong mynne mynta ka sien ba kane ka dei ka sien kaba nyngkong kaba ngi wan mynta u snem. Ngin nang wan biang bad lada jia ba lap ba kino kino ki dukan kim burom ïa ka jingbthah jong u Syiem Mylliem, jong ka DC, jong ka Hima Mylliem, ngin sa khang ïa kita ki dukan. Khlem kano kano ka jingmap namar ba ngim kwah ba tang uwei arngut un pynjynjar ïa ka ïew hi baroh. Na ka liang u Myntri Lang State u la kyrpad ruh ïa ki paidbah ba kin leit ai ïa ka tika khnang ba kan ïada ïa ki na kane ka khlam jingpang COVID-19. Kane ka jingpynbna ïa ki paidbah ba shong dukan ba nga kyrpad ïa ki ba kin dei ban ai katu ka inject vaccine khnang ba kan don ka jingïada ïa u nongwan ïew, nongthied nongpet. Te nga sngew ba wan inspection mynta ka sngi, itynnad shisha ba la bun ba burom bad ïa kane ka social distance. Te don ruh katto katne ki bym burom, hynrei ngi ai ka jingmaham na ka hima ba kin burom ïa ka social distance, ba kin bud beit ïa kaei kaba ka sorkar ka la bthah. U la kyrpad ruh ïa ki nongshong ïew ba kin bthah lang ïa ki nongwan ïew ba kin bud ïa ki kyndon ba la bthah da ka Hima Mylliem bad ki bor district. Nga kyrpad ïa ki nongshong ïew ba kin bthah ruh ïa ki nongwan ïew ba ki dei ban deng ïa ki mask lane man ki dukan ki dei ban buh ïa ki sanitizer khnang ban pyndep ban long kum ka jingïada.